benah pajba ba ka HYC da ka jingkit klik nam ta ban pentikna ba kum ga jalai berhui kan yo ya ki nong mi khman ki nong thau anh bat ki nong sensha ya ga jala ki bobit ki bobiang bat ban yo ya ga sensha khadar ka bokhoj ka sensha khadar ka bala ban urlom ya ki mat ki jura jong ka ri bat ka jet benru ka sensha khadar kabala banwan ra ya ka roy ka par ha kileng baro ni larai ban penlong ya ka political awareness program ane ga jing kai ba ya ki ba nong song snong ki ba it ki jongi halor kumno bangin le hakapor bangin jet ya ki nong mi khman ki jongi ki ban salong ki nong thau anh bat ki nong sensar ya ka ri ba jat riu no trep bat ka jalam khlai ro hui ti kumta ni la shim ya rai ban perlong ya kani ka jing pensai ba lengba ki leaflet dan ba ka jing pendon kam ya ki social media bo kher lengba ki jing roi ki ba ni la ban kre bat kum ju ru lengba ki political awareness program la ki meeting ha kaleng ki chaka jongka bri no trip ka jing thu ke jing angnut jongni ko seng ban perlong ya kan di namar nishib ba mengikum ka jat bri no trip bat ka jalahi bro kowi ini ban snothu sai ba ka jing bomla ban urlong ki mat ki jura ki bangila dawa nakapor sa kapor kum ka LP de jing penrung ya ketin kasia kanet ka opra ka jing dawa penbek yo purusam ka jing wen ya ki hat motor ka jing dawa ban thokit da ka bajanai ya ki jing keno bamsak bampong bat ki wei ka de namar ba habun ki khep mengi kum ki ba ngi la kum bakala jet kong kolong ban khuj ya kane ka sensar khadar ka bala nang hiar nak kapor ini ban sim le jing kli ban pentikana bangin jet i gibreu i bala biang karendiang kareniot ka por ka burom ka jingnang ka jingtir bat kum ju urung ni haban pensiong nongrin bahaya ki mat ki jura bat ki parti yu ke bangin jet na mau blei ladangi bakla jet man ka por kum bangi ong ba ladangi bet da ka jing sneu ka barit ha ka por election hababun hi ki khet ni lap ba uso jong kata udai bakam sneu bun sya ban ya kata ti kalalong ka jing jem dau kala jong kalalong ka jing jem rengiu but mentang ya penting kenapa ngin penjang rosong dia ya ri ba ka jam ru jong ya ka sensar dar but ngin rai ya dau da ka jikit kli ban penting kenapa kinong sensar but kinong thau an ki ban wan kin di bru ki ba don ki jikit kli ki bala perulung ya ki mat ki jura jong ka jam ru ne trabi prohoi mo kitip ba ka jingjit ya kinong mi khmat ka election kadi ka kumba kinong rep ki bet yo sumbai but habab hibet yo sumbai ubom tikna usumbai uba sha alam bakala ha ka spa ka phau ka kiat ka jing snoniam ka jing snodong snothai but kumta terter habakut uta usumbai open mi ya ka jing sneu ka ba da ki phau sha ya ke ka bang ibet kumba kinong rep ki bet sikho upan dati kila banyo sipola ne kacang kho hadin kumjuru ha bangi jit ong sensar dan da bangi jit da klenti ke bomdei kan penmi ru ye kinong sensar bat kinong thau an ki ba tam sipo ne kacang sha ka jing sneu ya kata tingi lamat ya kata bat ni simru ba ka sensar kada la ke politik kadi ka ke ba u blei no bu no thau layan ni don lagi jong kiniam hari jan barok ni sim ba ka sensar khadar kadi ke ba u blei u ayani but nama lo beli ulong bakhoj kadiru kadiga kam ke bakhoj but di ubru ubala pentingit di ubru ubala penjobo no ya kan but ngi haban sim jikit klik kum ki breu ban pentikna ba nginyo biang but perlong biang ya kan ka sensar khadar ke bakhoj ke basuba tinggi lai kerteng ya kan ka campaign di jongi kum ka rai daw campaign arjar apply ka rai mo pisungthu ba kadi ka rai jom upan ba bubun balang ban rai ban daw nomor ni no boleh kiladon ki riu rong ba jo ka jet riu ya ka ba
lolong senior bah ka sinsar kadar kila kerjai haki bubun ki jaka ba man ka san snem ki yale penbik ki breu ban man ka san snem ro ki pajba ki sa penbik ki breu ti kani lolong ke ke jing jam daw kani ke dong ke jing jam ringu ya ka jap reu bat ya ka jalahi ba kawai ban namar ba ngila jam daw na kadau ngim sem lala ban penulong ye sibun ki mat ki jura ngila rai jam daw mun sedang ban mentang ni kentu ye pajba ba ngin rai ban pen daw ban pen ringu ya ka jap reu jongi ban ngin rai ru da ka jikit klik da ka bangin kiat no ban jik ya kinong mikmat ka jongi da ka bayo ya ka sebai rupa ya ka bayo ya tangka da ka jing song songchet da ka bayo ya ka kiat bandi pembaat da ka jing song her niam da ka jing song her tan kaladu misalnya tinggalan mana jura kiba kaseng ka ladawa na kapor sa kapor lada ki phaidin kam semdei su tang ha kapor jog MDA kum ka ILP lada ngin phaidin kam semdei su tang ha kapor jog MDA ka upur usam ka jingdawa pendrung ya ketir kasi ha ka kendit ka bapra kini kim semladei tang ki isu ki badang sedang ha kapor jog MDA hot ki dan ka themator ru hot ngimla ban len kami biang ha ni kapor jog MDA ri suwa ataru tila don di nginom ong ba ni target di parti ke bodon MDA ngim ong ba ka MDA ka sukses ladang ong ka sukses di keladi ban la ban penurlong ya ki mat ki jura ki badon ha ke jingdawa jong ki ba ti hendrei kumbang ni ong phi kelong ba kani kan nom dei ka pro parti no kan nom dei hiru kan anti parti no blei ni persiang no rembet kumne ba pada ki pajba ki jit ye ki bobian inyo e ki no sensar ki bobian pada ki pajba ki jit de ko khun inyo ka sensar khadal kumbang ni ong phi kumnong ni bet namar kumbang ni bet kum tahi ni ot hare ga jinglong kolong ba ladang ni bet khendet ka ba ma kolong yo ni ot ye ka basnu ka khambut ti ka fokus ka jongi kolong ban hikai ye ki pajba ba habang yi jit ye ki no mikmat in yat da kalti ka badai ni no sha ye long bakla hakiti hagita gi hata gi bru ke bawan penbit man kasan senen nginom sha penbit show man kasan senen ri ngin jit da ka bati kena da ka pensiong no rim ya kerdan ke jong bru da pensiong no rim ya ka burom ka kor da ka pensiong no rim ya ki manifesto bat ki mat ki jura ki ba ki parti ki clay bat ki terwang nginom sha elam bakla show da ka ba shu ya sngo ba yin da ka ba shu sngo dong so tan da ka ba su ya sngo ba ya di na ka ju aniam na ka ju balang bat khamtap kalong banginom sha elam bakla su ha ka tengka ha ka kiat ha ka kemen ka subha no blei ka election kamdi ka tamasa ban ya le kemen sisen san snem bat saya jenjar barok san snem ka election kadi kata ka kabu ka ba ngidi ban kemen bang ngila ban penkela ya kinomi khmat ki jongi ke bom sema triba ba retang ka ga wi ni kwa ban krisai kalong ba ni kwa ban penken mawi ba ki phojar bat ki lakmut ki bala ki lalik no aswa jong ngim dei ban klet ba ka India ka yo lai lut bat ka jinga ki jong ka India ban yo lai lut ka dei ban yo ya kata ka home rule state ane ta ka suara jong ba yo ti ka ni ka independent ka bang yo bat ka jing yo ka jong ni kum gari India ya ka independent ka sno ru sha ka hok ban jip ye kinomi kama tiga ni ka right to vote ke bangiyo mata kadai ke ba ki martyr hukum ukian umba uturut sing bat ki wei ki layak nam ta joka kadai lang ba ka tu jing sha sitom jong ki breu ki bo pher ban kun lai lut kam samdei ke ba shu haf mana na beneng ya ka bangin kendeu thalai ka nong rim ye ki mat ki jura kum ka ILP ka khtir khasi ha ke chedul upur usam ka khut ka suba ka jing dawa ban penyo ya ka hok jong ba series ka roy ka par ha kiliang baro bat kum ta terter ti nak kadau nak kalian kasengin sa launch ya kani bat ka meeting ke ban kong ka ba ngin sa le kan di ha ka Andrew tarik hang ti ha po motran kum ka we na ki meeting reswa kata nak kalian kaseng ngin sa lengba ka social media ngin pelak ye ki jingroy ye ki poster ye ki leaflet ngin punya yang pelak no online na mabling haban sim ko bu ya ka reach yung ka social media uta bat kum ta ter ti katahi ka jing pensai ki jongi ki jing pensai ki bobon ngin sa keren ha ki ransan bat ng bagi leaflet
ri kajing pena ka jongi kalong tang kata bat ni kentu ba ngi kum ki paj ba ngi jit ye kinomi khmat ka jongi klem da pensiong nong rim ye kimat ki jora klem da pensiong nong rim ya ka kabama long wat yang clear antar sa akru kinwen kabama kalong ba wat ya ka fistu ke jinga penbit put ru yo sadaki kat no square kilometer kin ai sa sam menta kinang bu ban ong ba tang sispa hektar berti doyong kabama kalong stang kat no kin ong ba wat ban keren ru hap siu tak swa sa keren they have make it very clear bakin bu GST hapor keren di ka jing sum up ka jongi kalong ba kum ba ki pla ba ki wan man ka san snem ba penbik ba ngiru ha ta ka jinglong lui man ka san snem ngi ngop ba namar ba ngila ngop ngila jam daw mentangi dei ban rai da ka rai ban pene daw ban pene ngiu khnang ba nginum bakalasyu menta ba nginum bakalasyu serta namar kan dan gijing bakala ka ba dadangi bakalasyu sin ngila bakalasyu serta ti na tak daw ka ban som op kolong ba ngin rai da ka jingkit klik bat ka thim jong ka rai da company hi kolong jit da jingkit klik ti habang jit da jingkit klik ngingei bangin penmi e ki no me khmat ki ba don da jingkit klik nan takari ka jet mru bat ka jalahi ba koi la ka dei ban ya da ya ka kando ka siap ya ka hok long trai jongi la ka ban penne pensa e gerti dustur bat kumju ru la sewat ban wara e ki development ki ka roi ka par ka ba biang ha ka jalahi ba koi